kajing kublai ke pi baro ki ba ke jong kublai ke keteng ke jong jisu ini phai biang manta segani ka patu ka bangile kren but nisiam hangni kalong ka basisya ba u ilisha ulatip lut ya ka wei pa ka wei ka jing but ringkat ba ka jing pensya ya ka wei pa ka wei ka problem hasiwa ka por ulala ban yada ulala ban sumar ki Israel bat ya ka Samaria ulala ban wanra ya gitu kiri ban pendap de ka BOR ka jung ublay bat ka jung kraw ka jung u lada pin puli ki kitab Genesis kalenong ka bat saphuai pin siam ba usim pharo ula phai sho Joseph ha ka jung ka jung u bat ha ka ba khadu ulong ba ka min sim ka jung ublay ka don how Joseph ngipet ulala bani i lupa ya ka jung wan jong ka klam ka jung wan jong ka nam sniu ulala ban sim ki sinjam ha ka ni ka nam sniu ngipet u pharo aka tu khot ka balai pu kandai wong na ba ublay ula pen i hami yakani baro amdan shu uba syampang bat uba start kum mami ko Joseph ngipet u Joseph ulara ya ka buram ga jung utrai shalor du ka buram ga jung ublay kalau poi shalor du lembang unu samlau berublay ngipet usim Belshazzar haka kitab jung Daniel kalenong ka basan ulas ngo lengo sikat dai ya u Daniel kat hadu ba unong ba kamen sim jong kita ki blay kadon hami bat la syam hami ya kini ki laiteli ki ba usim uong ka baning kong la syam hami ya ka jing sai ka baar ngala syam hami ka jing syampang bat ka balai ngala syam hami ya ka jing start ka ba batam kini ki laiteli ki bau Daniel udon os im Belshazzar hakatu ko por ulatip mentayo blay ubadon BOR baro lengba ka jingi i ka ba NAPOH ka ba ublay u ayu Daniel u ay ka jing start ka jingi i ka ba NAPOH ladapin puli hakani ka lenong ka basan du ka kitab du Daniel kini ki jintho haka kenro kilami bat ki pau kini ki shinria ti long jong kishin ria ti jong ubriu bala tho mar persha kene ke ding penyang syarak habau si muli i ka khmat jong u kala kala ong ke Bible kala pen khuslai u dang ta la ong bakimat ke sengkai jong u kilakhi ki kho siu jong uru kali tengku o la pertajam ula lenyar ula khotlut hinokren bertong ki khaldi la ong kita kinongkren swar Kiristat ka Babylon ula khotlut yiki amdan mano bala ban batai lani ban puli ya kata ka jingtho ka bala tho da ka sinria ti ya ka konro khaddu habalawat ba la syamyu Daniel usimul ong baka min sim jong kita ki blay ka don hami bat bala syam hami ningkong ka jing sai ka baar ka jing syampang bat ka balai ka jing start ka ba kraw kini ki lightly ki ba usim Belshazzar ula syam ha u Daniel kusim Belshazzar usim ki khaldi la ong u Daniel kani kalong kata ka jing tho bala tho mene tekel u farsin u batai kini ki kentin mene tekel u farsin la tho kini ki nongle bertong jong kari Egypt baro kimlala meni kamur ublay ula khanye ke hima jong me bat ula penwaya ka tikel la thau yame hakatarjur la syamba meduna peres la penbentai ke hima jong me bala IT yaka hakimet pada ki Persia o la ong hakataka mit la peniap yusim Belshazzar kumbala ong kumbala i u Daniel kumta hakani gamit u Belshazzar u layap no lingba kani ka jingi i ka banapo ka ba ublay u ay ka baningkong ka jing sai ka baar ka jing syampang ka balay ka jing start babha tam ba ublay u la ay u Daniel u bar ublay u la ra syajrong ya ka buram jong ublay hakari Babylon barok kowe
U Daniel ula penkraw yu blay. U Daniel ula pentip yu blay. Bat barok kari Babylon menta kila tip yu blay haka jing im jongki. Kini ka patu kanyarap yangi banginangi isu ya ki basyapo ki insights ki bakit day yangi bantip kom ki syakri ki jung ublay kentai bat cenrang. Bangila bani ya ki jing don kam jong ki brio haka jing im ka jong ki haka jing im jong ujisu kom ubrio. 6% ubrio 6% ublay. Lara pipulik gospel yu anis hendriu ko lenong. U Jesu Christ kum ubriu ui baki briu ki kentur bat ui bat snow baki wan na ki jaka paper ki kentur yu ulapet ye ki ka Bible ko ong haka kitab haka gospel yu anis ulapet ye ki utip ke ai ka ba unle na ka benta jong ki haka tu ka khot ka ban riu la ong ulatip hi ke ai ba on sale. Ulatip lupa bakini ki pat ba kumbasan hajar ngut kilatngan. Utip ke ai banle ye kini ki san hajar. Keliu Philip akal nong ka banriu. Wang nang nongin tikpu ya kini ki briu bakini abam. Tongin pet binia hangni balayu kuli kumta. Uladon lupa ka jengmut ke ai ba unle. Uladon lupa ki jengmut ke ai ka ba un sale nang ni syakmat. Dan kumbasan hajar ki brio. Klem da simjing kanya ki kentai bat ki kena. Penban ukeli ya u tang ban tenju. Tang ban tenju ya Philip. Hakat khot ka bandrio. Ya kaniti ulale tang ban tenju ya u. Namar ulatip hi ya ka ei ka ba unsale ong ka Bible. Ngisyam uway na kisenran jung u andriu lakeli. Wang hangni don uway ukena. Udan santeli ki kepu barli. Bat arteli ki dokha. Andai kita kinlong ayu ko try hapadangkat uni upat ba. U Jesu Christ ningkong. Ula siemnya kita ki kepu. Kebaar ulangu yaki. Kebalai ula sam yaki senran. Bat kebasaw ki senran pat kilasam ha kita ki basyong syania. Kajingkali kami hangi kumno kini kibriu kini yo ajeng bam. Kajing perhat jong kibriu hak itu kipor kilapeng. Nang no on yo ajeng bam. Kaai kabanjia ya kini kibriu. O gidang perhat mentah. Ulale ya kini. Da kajing slur sudah. Ban pen ya ka BOR kajing ublay. Ban abang ngipuli hak ni ka gospel kajing Yohanes kelnong ka bandriu. Ni ka kamba jong Jesu Christ. Ka kamba ka bakrautam. Ha ka bagi briwa ka tuka por ki ka BOR ka jong ublay. Ki ka jing tray ka jong ublay. Ki ka kamba bakraw ka jong ublay. San hajar ki briw kilakdang. San hajar ki briw kilakdang. Ki senran kilakhar ya ki balwet. Ki basatam haduk khat artukri laong. Ka jingkeli kalong, ka ay ka bangi angnod, ka ay ka bangi sliang hakini kisngi ka bamanta. Kung kibriw ka jung ublay, ka ay ka bangi sliang yu ublay he ka jing im jung ikalong. Bakibat ko kinyat pat, kiba kelut kinyo asngaw, kiba matla kinpait pat, kiba syong suot an pelait luot yaki, kiba dan na ka jingte jung ka cancer an pelait luot yaki, kibriw haka pertay, Kim da snow tanat han tang ka theory. Henry ki snow tanat ya ka reality ka jing shisha. Ka sitish kinong Hebrew khat lai ka lanong ka khot ka pra ka yutu ingi bau Jesu Christ udang long ujo hendin menta bat siduk ki bam jukut. O ukular ingi kam kraw yikini onle nabangan lek no syok pa. Yohanes khat saw ka lanong ka khot ka khat ar u Jesu ukular yakibriu ukular ki sunran, ukular ini kam krawi kini unle naba uongan sa letno. Haga gospel u Yohanes katway kalenong ngi puli kumno ba u Jesu Christ upen mi pat yaw Lazarus na kajingtap. Ngi pat yang tukat khat ka ba life u khandai ka ong tu khlino yaw tu umau khang. Hang ni u Lazarus ulayap la kumba saw singi.
Jisu utip ke ai ka ba un sale namar kata ukli ye kitu ki bayang saudong klino yo tu mau. O ka martha kala peju kala ong putrai la sma utung mentala sausni ong isyam yo ki khmat jong Jisu Kris kilala bet bani i bat bantip ke ai ka ba unle nang ni syakmat. O la jubab ya ka martha uong ini ki kintin ngam sim lo ong apa balada phan ngai phani i ka borom ka jung blei lada pha phan ngai phani i ka borom ka jung blei. O ula pertar ka sentur ula penta da ka jing silur sudah Lazarus tu mipat ha kata ka khlemat uklem artatin ne lengo ke ai ka ba unle umdan kanu ka jing artatin hikmat jung ula ple umen sim bu khu upen iu ka ai ka ba unle. O ula penterekam da ka jing skam sudah ula pertai ula Lazarus tu mipat pipat yang tu khot ka basau pusau kalong bat utau balayap ula mipat utau balayap ula mino Jisu Kris upen terekam ya kijing ai jung mensi bokoi kawai na kita upen dan kam ya kani ka patrai ki kamba the working of miracles ngipet Jisu Kris ka ai ka ba usyakri uklem syakri kum ukon jung ublay handrai ula syakri tangkum ubriu bala pensle iu da umensi bokoi usyakri tangkum ubriu bala pensle iu do mensi bokoi hatu Petrus uklam ong ki kam ki apostol chipo ko lenong ket khot ka balai pupra wong chapang Jisu ubana Nasret kumno bo ublei ula pensle iu do mensi bokoi sngap ka Bible ko ong bat da ka BOR ula yat keleng uda le bapha uda penkhia ya kita barok ki balaban sitom da usaitan na ba ublei ulong ringkat bat nisham Jisu Kris udon ya kede ka anointing ka ba kraw hadu kata uyitu i baki kam ukular yani baki kam ki bola le kitaru unde kam kraw kini unle namaru ongan le no Jisu Kris ngipe chu Lukas utho hakalenong ka basaw ka khot ka baningkong utho ong ba Jisu ubaladap do mensi bukho ulwan phaipat naka Jordan bat la yalami u do mensi bat syakari khlau saw phausngi ketugat khot ka baar ke thu ingi bala pensyo yu da u sultan haget khot ka ba khatsaw ba Jisu Kris ulwan phaipat haka BOR jung umensim sa Galilea uluan pai daga BOR ka jung umensim bala pensle yu da umensim kum ubriu ulayo eka anointing na umensim ko ka ang susyu ka tukad ka bakhat pra umensim utnai uhanga sngap kita kilong gikentin namar ba uday ubriu umensim utnai uhanga naba ula pensle yanga Open sle yang ai ka ban yalap ya ka gospel ha ki baduk ulap ha yang ban penbena ya ka jing pelat ha ki bala ban bendi ki bala set bendi sngam shu ka dekat ka bakat pra kong bat ya ka jing penpet ya ki khmat ki bala matla ban pelat lu ya ki bala ban sitom ngipet Jisu Kris usyakri tangkum ubriu bala pensle yu da umensi mokhu jung ublei. Oh, Jisu kom ubri usis 4%. Udan kam palat ya ka anointing. Lani ka jing pensle jung umensim ko ya ka jing im jung u. Ngisyam kinong buot jung u ki apostol. Kidan kam palat ya ka jing pensle do umensim ko jung ublei. Kilong kibriu ke bala pensle borba do umensim ko. Kabalang ka bakhaddu ka met jung u Jisu Kris. Kay ka bagis dia nga gini gisigi bakhaddu. Kajing pensle ka borba da umensi mukoi kajing pensle ka borba da umensi mukoi ban yalap ya gospel ban pelai lu ya ki briu ki bala syate baro hakibor jo ka jingdum deitan da ka BOR ka jo umensi mukoi bala ban pelai lu no ina ki jing te mrau baro jong setan kumtang isya mu Jisu Kris
Udon ya kani ka jingla ban yu I lupa. Kabaar ban bisar lupa. Bat kabalay ban le ya kabadai hakapor kababiang Nisiam u Jesu Christ nado ba umensim udon hapo jeng ulala ban yeng ban kendu ya kanu ka jeng haka jeng jeng bat ula ban job hakanu ka por bat kani ka ai mensim yang ni ki syakri jeng kinongbut jeng ban ri ka jenget ka bam khi phalo ban ri ka jenget ublei ka bam khi phalo haka do nu jengi Lada ka jing ai jong ka jing penpau jong ka jingai. Kani ka gift of faith labra penpau hangi. Mila ya kaban hukum da ka ikhtiar baro. Kaba ujisu la ai hangi gospel Lukas si pau ka lanong kat khot ka bakhat kandai. Wang la ai ka bor halor jong dong suun baro. Gospel Marcos kan riu loong hakikateng jong akin beno akiksu kin le akikamba. Ngin hukum da ke ikhtiar baro. Manong kanser kenria. Gibat ko kin yai. Giba matla kin pej. Wat kibayap kin mipat. Uslap un kenria. Ngin beno agiksuy. Na kibriw. Da kabor jo umensi bukhoy. Kani kabangi hap ya kabanle. Kani kabangi hap man fokus ba. Ya kajing pensle. Ba kajing keli kalong hatung idon mo kajing pensle. Hatung ituit mo kajing pensle kajing ublay. Jisu utuit. Kajing pensle da umensi bukoy. Ki apostol kituit. No hakajing pensle da umensi bukoy. Hatu kabalang kapentuit na emi kajing pensle. Hakajing syakri kajongka. Umensi bukoy. Uayingi kata kajing tip. Uayingi kajing syampang. Ban snu tu iki baro. Hoi un ayingi kata kajing ai. Bangin tip ya ka syapo jong kibriyo. Ban wanra ya kajing pensyai lene ke solution ya kajing ka jong ki. Bat hakabak hadu ngiyo ka ban syakri ya kajing don kam jong ki. Baro khot ki bau setan te mrau ya kajing jong kibriyo. Ujisu ang ngawan ban syakri om ban yo syakri. Bat ngan penkut daga diga kentin jung apostol Paul. Citi cikinong koren katsau kala nong kat khot ka baningkong. Wong ko minebe siya kini kijing Kata kalong ka bakong san Nakibriw kijing ublay. Ka baningkong kalong mangin be kijing Banri kijing Banyat ya kijing Banyat ya kijing start. Lakum taru to da kwa herher. Ya kijing kibakin jaman sim. Bat kamtam banya thu lupa. Ngihapan sediang shin kentai bat cenrang. Ya kijing kibakan jaman sim. Kijing jong umen sim ukoi. Ban pentrei. Kenang ba. Ngilong equip yaladi. Ngilong ki balapan klan board. Balapan slek. Nginpan ya kijing pen slek no blay. Bau blay yun pen slek. Tribe amenda pen slek yang tribe amenda pen slek yang habang aduai kibriyo. Kin mino akit soy. Kipapang kipasitom kiparana padeng kijing te mrao baro kinlong kipala light loy namar kajing pen sle jong me yau jisu la shialam do mensim la shupen sle yu do mensim u syakri ya kibriu tangkom u jisu kris u bakom ubriu u klam syakri ya kibriu kom u khon jong ublay henrai u syakri ya kibriu kom ubriu da kajing pen sle kaba borba borsam jong mensim Usyakri ya kibriu omkum uta ukun jublay. Oh, 6% udu blay. 6% udu briu. Haba usyakri mensywa hakini ka percay. Usyakri kom ubriu. Tang balapan sle, tang balapan sle, tang balapan sle yu daw mensim. U imo mensim, u ya daw mensim. La yalam yu, la sya yalam. Daw mensim. Ki apostol kilale ya kaju. Ki im moment sim ki yat moment sim ki snow to ikajing ilam moment sim ki kran da kajing kran ju moment sim lapan sle iki do moment sim ko ban le iki kamba baro kumno pat kani ka balang ka bakhat do menta ka ai ka bangi don kam ka jing pen pa bakrao ya ka bor jung ublay hagini ki si ki bakhat do bangi ni om tangi ka theory dan dai ban si ka reality baki briu kini bau jisu ulong uju nin menta bat ceduk ki bom jukut
Ay ba mga bat mapikom ka met ukris. Ngin focus sa anointing ito umansim. Ngin focus sa kanyang pansle ito umansim. Ba umansim ako yung pansle barba yang i. Ba kumta kipriyo kini ka reality. Kini ka din siya. Om yi ka theory. Hali kini ka din siya ka bakraw. Ba ujisu im. Lingba jung abat jung pi. Ki ambassador ki jung ublay. Ki nongra atins im ki jung ublay. Ibriu kintip ka perthai kan yo tip ba pleng ki don ki Joseph, pleng ki don ki Daniel, pleng udon u Elisha, pleng ki don ki briu ki jung blai ki bi ki betip ki bedan ke jing champang ki bedan ke jing star ki bedan ke jing ki bedan ke jing ai jung men si mo ko ha ka jing im jungi o try unda ai ngi ke jing ai bangin tip ka ba syapo jong ki briu bat dakata gi niyo ban syakri ban pendon burom yu ublay un ku yangi tongin adwai ko pangi aingo yame sa sisin pat namar kani ka por ka kodor ye ki ai baro ki bangilios go nginum syong kum tu ko kenrat tang ban sios go reitu yarap yangi bangin sliang ngin sliang hir ye ki jing ai ki bakin jaman sin oi ban be ye ki jing it bat ban sliang ye ki jing ai ki bakin jaman sin bat kam tam bangin ye thu lopa ko kenrat yarap yangi ko kenrat banginum syong tiat thai handai bani ai kemit ye ki kmat ki jungi syame unong penlong unong pendanai ke jinget ke jungi ko trai yarap yangi ko trai baki kmat ki jungi barbor ki nemlong sy ka perthai bat ki ai jong ka perthai ki jing jia ka perthai hare ki kmat jungi kinlong syame namar upol ong nilayap no try. Bat de jing em ga basisha jonga bat jongi. Laburi lam bat ukres. Try ba ye ga jing em basisha jongi. Laburi lam bat me ko kenra. Namar kata try nilayap no ye ga pertai. Open sle no me yangi. Pen sle yangi de ga pen sle ka jong me ko kenra. Bagi niya siya kamat nang me ko try. Ban pen ye ga BOR ka jong me. Ban pen ba me em ki bom jukut. Ublay ubale iki kamba. Ay baki lang jome. Kini ya kajing pan sle ka jome. Haki syakri ki jome try. Bat bang yo ban syakri. Bat ban pelait loy. Da kani ka anointing jome. En pen kedia no iki lengkor. Ki babon jomu syaitan kan ba. Ki batek merawi ki priyo. Ni ay ngo yame. Ya kani ka anointing ka jome. Ka bahiar hangi na ka jinget. Akani ka tulimat. Ketut hangi ko kenra. Ketut jadi kibriu jome barok ki besngak ki besach kor. Kentut. Oh kibriu ki jumu blai pediang ye ka kamba jumu. Pediang ye ka anointing ki jumu blai. Pediang ye ka jung pensle ka jumu. Pediang ye ka jung pensle jumu. Ha ka kerteng ka jumu jisu pediang ye ka jung pensle jumu blai. Try ano yami. Oh yarap yangi bangin pensle. Yarap yangi bangin syakri ki briu jomi tang haka anointing ka jomi ko kenra ay bangilong ki batut haka jeng pensle ka jomi ko kenra jisu melapan kini ganuksa i apostol kilapan kini ganuksa ay ba mangi ngin stick siya kini ganuksa kabami melapan yang ko kenra baka gospel kan pelat luit kenra ya ki briu na kitingte meraw ki babunjat haka jing im jong ki ko kenra ya ngo yame namar ba me jiyo snow yayo snow but yayo snow yini haka gete ngedong jisu midwai amen to blame berku